Kinong ilam jo kasang Voice of the People Party. Kilaong baka jengmi jong kisah surok mentah kasengi kamdei baka syumi. Klam ganong rem. Mendai kila dami alo kanong rem. Namar baka depan pulih bahaya ka anjong lok ayukta. Badai namar baka depan pulih. Kila lap ya kajeng bakla lain ya kajeng bamlek jo kasokar kan kaan. Mendai kadau kila mi surok. Dr. Baskam Marbo obrong no aitian jo kaseng. Ulong mana kaliang jong baka kaseng ibar koi kila depan pulih bahaya ka kendon an jong lok ayukta. Baiklah syam baka sokar kala tuklar sebab palar badai mata kadau ki mi surok. Hagu juga poru kila bu katong lani kila kop baka sokar baka deban sei de ki kot kislaban pensisya. Halor ki egi kendon. Klem da aila de ki bagian pensai lani bagian jubab. Dr. Baskam Marbo ulang. Wat haba weng lani bek kami kinong trayeru ada pentip suai ki hendai ka sokar pat ikini kila ingot kam simna lek sate akom ta. Kita kebental. Ini dah kalian juga parti. Ikwa banong ya gitu gibong ba ka kire kat ko ka ak te kesubha ban balik puri bahai ka ak khamtam ya gitu giba kin no aktif jok saka but ke ba ngi ihi kat kum ka ak ka klem ong ba ya kita ki in service tech retired ka shuang ba ki ba sha thung tu ka kam kim dei ban long below that rank Bilo dat rang kabut dah kitu ki basong thai ru kim dei hakapor bagi dang terikam kim dei ban karang jong ki ban bilo dat rang ka ba kabu ka klem ong ka ak phenla ba ka klem ong ka ak ba ki dei tang ki in service wat ya kata kli ya kata ek sarkar barnga kerwa ye phi ba kli ek sarkar ya kitu no aktin je ka sarkar bagi on temporary measure di khilej pan haba ngakwa ye phi ni ba fin lingi pan ek sarkar ban fin i dak jing tho hai la tho e kata bala ai la tho ru badai tang tek badon hak service ngakwa ai phi ba fin lekli de ka nakaliang jong ga BPP ngila de pule ndai bangi mi sa surak klem pule ngila pule ngila pet ban ngi i bakadon ga jing le don bor jong sarkar bar kan ni ga jing le don bor jong sarkar ka kta om tang ye ki officer henry ka kta ya ke office jong kaluk ke ayukta hi namar ba hadin habut onom don shu bala batrai batrai lenti nada ki officer ki shaweng kumni katu ga jing ong jong ki ba ki gen happen thung tang ki in service dei shu retired ga jing kali galong manu bathung ki khade ki juk sarkar kam nei manu bathung bat kani kam dei ru ta kasin ban kok bathung ki ba thung man shwar ki retired officials si denga kerpani phi ba fitlej klik sarkar kumpi ki press ba fitlej pan nak sarkar ya kita ki documents ban pensisha ya ka jingkran ke jongki hangi hi nila paga jingweng kam to sarkar ya kini ko officer ka long persha ningkong ya ka kontrak ka ba ka appointment order ka ba sarkar hi kai bat baar kolong ba ki weng ya ke ya ki klem kono ka kendon bat kamdon kono jing ong ba ya phila weng ba phile kumta ba kamdon hiru kata kalat ya ki officer ban ya dai ladi kita ka natural justice kamdon hapor ba weng ya kini ki officer wat ya ki hinong triying jogi nu dalangi kwa ban pensange ni da ya thu ya ki ndrei hang ni la chu weng mar do ki bat phila yo i ka daw ba ka sarkar ka weng ni ki phila ya tiplut kamdar kam hi ban ya batai ban ya bulktien ngini barga ka bangi kwa ban kelsa ek sarkar ka long ba ai ba ki pai ba jong ke Megalia kin nom du ka jingkermen halor ka jing terkam jong ke office lokayukta kata ka dei ba ka sarkar kan pinti kana bagi pai ba kin nang don ke jingkerben bat ladang ya ailat ya kum kan ke jingle ke jong ka sarkar nganong i phi nang ni sakmat kam mentoi shu bangin ya kren ya kono ke jingle illegal jong ka gop bat kum ka imlang salang hi ka basai kum ke imlang salang hi ba perkhat ya ka jing bha ya kum ke ni ke jingle jong sarkar ni dei ban mi sakmat bandawa pakadai ban penkutno bat kadai bentung kambiang yakin gi officer Jadi ki kan kut mentane kan kambiang kan kor hadu banda ki yo kambiang itu